Hateng hateng ngi lah ban sngew duh jingkyrmen, ngi sngew kumba ngi la jah lynti. Hynrei U Blei uba U Trai jong ngi um pat ju ïehnoh ïa ngi, bad um ju ïehnoh ruh ïa ka thma ka jingim jong ngi. U dang ïai kyrkhu ïa nga bad ïa phi ha ki rukom kiba ngim poi pyrkhat. U dang ïai syrpuh syrpai ïa ki jingmong ka dohnud jong ngi. Ki jingkyrkhu kiba phi ïoh pdiang ha ki por bym poi pyrkhat, ki pynpaw shynna ïa ka jingïeit jong U Blei na ka bynta jong nga bad jong phi. Wat duh jingkyrmen, wat sheptieng, U Blei u don ka jutang, ka jingkulap bad sumar na ka bynta jong nga bad jong phi. Ïa phi la tap bad kner, bad yn sa pynbiang. Ïai neh ha ki jingngeit, ïai neh ha ka jingngeit, ïai neh ha ki jingduwai. Ki kam bakhraw baphylla ki dang don ha shiteng lynti. Kyrmen ïa ka bym kyrmen kan sa jia ha phi lyngba ki jingduwai. Kaba mynta jong phi kam thew ïa kaba lashai jong phi. Ki jingkhuslai bad ki jingshitom kiba phi mad mynta kim lah ban ïanujor ïa ki jingsuk bad jingkmen kaba phin sa ïoh lashai lashisngi. Phi lah ruh ban peit bad pule na ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Rom, na ka lynnong kaba 8, na ka dkhot kaba 18. Kumjuh ruh na ki 2 Korinth, lynnong kaba 4, ka dkhot ba 17 bad 18. Bad kumjuh ruh na ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 13. Nga ngeit U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba kine ki kyntien kiba khyndiat na ka bynta ka burom jong u. Amen.